Kachingshim ka kong sintia kharbutna dak sinjam ban krong khandailat kalapin longi ka New Trap National Youth Front HNYF East Khasi District ban penpau ka chingpen ram ya katai kalong kami kani kalong kami ka shukdo kadai bula yo ek certificate of bending bakala sya pengkerja asya yo thumai nak bentagi nong di jingdi harut surak balenti ya kechat na khandailat haki brai bula dap dak shlong municipal board Kadau kalong kami ka shim ya kanik sinjam haka jingi keran hindiat teo bula dam kalong bakamla di jingdi ka yo thumai ka bula bu a parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority muda uba Steve Cream president lomba katai kalong kami ka bakrong kale standard haka bat phone bat rakhi bat berrab ba umjudan nong krong haka jella lomba katai kalong kami ka penthok bria ka cai benriu da ka ba shong krong kadan ko ya katai ka ba shong krong tai po kani ngana dengan ini kita untuk nak kena marnya po sorsilong ni po sul jela tungi empat dan menuban krong empat dan menuban krong dikatai ko ka jai benriu tengai lingo balik ke krong ba ka municipal kala ai ka jaka ba kan song dukan ngalingo kan ukong krong dei tang ba ka mat laki mat ro ha kala ban krong ngalingo ba ka ti ka biang ka kejat ka biang long kalong thamla te ka song standard ba ka pe bun ba ka ke long kam internet te ka pin thok ria ka jai benriu dei na ki kinthei jongi ki ba pin thok ria ka jai benriu jongi namar ba dei ne kinthei bala ba pin kiu ka jai benriu jongi namar ba beling ong ta namar buan ni ka jai benriu jongi kasi kinthei nya ai ngam ong de boro ki bolong jakria kio lok ru do nong krong kio lok nong krong la nong krong ki ong bobha dong beling bobha ki ong budak bobha ni kasi bosmio namar ki tip ai ka bule station nong wan nang tin nong sini banwat beriu banwat khasi banwat bania shongkha nang bula ban kejit ka kamai kerji jong ni ki jai beriu jong ni khasi tena kata da ngang keren ni the jong ni kilong ki thai po dor du ka ta ngam keren du di baro ma nga ngam keren du baro de kidon katu kan ni di bolong po dor na kan jong sangi pendom jor kan ni bangam kwa ban im kan ni namar kejai beriu jong ni dai ha ki kin thai ba kasam kasa hiar asut po mandai ba ki thai ki nang ba kinjit ki nang bania shongkha bat no kejat beriu jung kaki ngang kena cintai kejat beriu jung nomor kumpunya tu khana ki gadan kowe ka jingja ka pangalatiu ye song ba kan thai kasi jongi pijit maka pijit lu baro ki jingdon jing yam jongka de hadim na lu ki jing kau pet da do pet da ka kwai tho tre tho lalik no ka lok shadi tu kun kita ki wanja kan ya kata kan thai berada menta ka sulong hormat kling sulong tension sulong depress pakai itani bakar kali kini kan ke bawanja balik ke jadi jungi kalau kuat kuat kata ini kita jungi Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya